Haga jingale kai Primeira Liga kepada Lig jong kari Portugal pada Kenhun jong Di Maria ka Benfica Persia e ka Boavista. Haba pai shekane ka jingale kai ka Benfica ka layo shwa bat penki jar nengkong tang ha ka minit ka ba RPR lengbo u Di Maria. Bat ia ka bol laira penbu dau Silva. Bat dai le magane ka shigol ka Benfica kala tam ha ka kela step dai weilanon. Batang san minit ka jing sedang jong ka kelamit ka Benfica ka hapanile kai tang shi peungut adin bau player jong ka umusa olayo priang ia ka red card ha ka minit ka basan peu. Badai ha ka minit ka basan peu san ka Boavista ka layo bentep ia ka gol peni khai lengba u Robert Bosenic. Bad ha ka minit ka bah nyau peu san ka Benfica ka layo biang bentep ia ka gol pentam lengba u Rafa Silva. Henry ha ka minit ka ba khandai peu ka Boavista ka layo piang bantep ya ka gol penia khai lengba ka penalti. Bad ha shwa ban kot ka jingele kai kata ha ka additional minute ka Boavista ka layo piang bantep ya ka gol penta lengba u Robert Bosenic ha ka minit ka ba khandai peu plus khatlai. Bad gane ka gol ka ba ar ka jong u ha ka ne ka jingele kai. Bandai leng bagi nege lai gol ka Boavista ka lala pan pelim ya ka Kenhun jong Di Maria ka Benfica da lai la ar. Haga jingle kai League Cup semi final hapring ka Kenhun jong Lionel Messi ka Inter Miami Persia ya ka Philadelphia Union. Kabadai ka Kenhun ka babat ha ka kerdan ka balai ha ka mit ya Kane Point jong ka MLS. Haba pai sya ka jingle kai semi final ka Inter Miami ka layo shwa ban penki jar nengkong tang ha ka minit ka balai lengba u Joseph Martinez. Bad ia ka bol laira penbu dau Sergi. Bad ha ka minit ka ba Arpeu urang ele kai bakensai jong ka Inter Miami u Lionel Messi. Ulio bentep ia ka gol ka ba ar na ka menta ka Inter Miami ha ka jingle kai pat ka deru ka gol ka ba khandai ka jong u nakin riu tali ka jingle kai na ka klub Inter Miami. Bad ha shwa ban kot ka kela step kata ka minit ka ba Sao Peusan plus lai uparlok bayajan u Lionel Messi ha Barcelona u Jordi Alba ulio bentep ia ka gol ka balai na ka benta ka Inter Miami. Bad ka deru ka gol ka banengkong ka jong u na ka klub. Bad hadu bukot ka kela step ka Inter Miami ka tam da lai lanot. Ha ka kela mit ka Philadelphia Union ka layo bentep ia ka gol ka banengkong ka jong ka ha ka jingre kai lengba u Bedoya. Henry ha ka minit ka ba pra Peusau ka Inter Miami ka layo biang bentep ia ka gol ka ba Sau lengba u David Rios. Ubadai player ubadang khat khandai snem nakari Honduras. Badai le bagi ni Sau gol ka Inter Miami kala job sok da Sau la ka wei badi orong sya ka final jong ka League Cup akasin ka banengkong.